Ka Synjuk ki Waheh Shnong ka East Jaintia Hills District ka Pynpau ka jingsngau kendet bat ngau benyau jer ban yo I lingba ki lat pathai khubor halor ka jingshah tim sha tla bat ka jingshah kren khlem akor jong Deputy Commissioner ka district haki ka tu kat ni ki brio ka balaja ha ka sngi baar ha ka linti surak National Highway 6 hajan ka Shnong wa yajer. Kani kalawan long hadian ba ka Synjuk hapo ka jingyalam jong u presiden uba H nong tdu ringkat ka jingyadan lang u Dr. P nong tdu bat ka tu kat ni ngut kirio pau khmat jong ka than minta ka sngi balang kilalet banya kendu yau Abhilash Baranwal IAS Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District Klian ban pan ka jingpenshai halor ka te ka jingja kombala sakhi lingba kilat pathai khubor. Hadian ka jing pensyai na kaliang udisi na kaliang kinong yalam jong ka Synjuk ki Waheh Shnong bat ki rangba bapau khmat jong ka than kila Pynpau ka jing sngo diau halor ka ni ka jingshah kren kentho jong udisi da ki kintien khlem akor ka ba pin I ya ka jingbam buram shu ya ki rio rangba khamtam ya ukhli du jong ka district. Kumta na kaliang ka Synjuk ka Pynrem ya kani ka jingja khlem da thau ya ki jingduna jongnu bat ka kenturu banani shakman kibakum kini ki jingja kim dei ban wanja shu ha ka ju ka por ka Synjuk ka kerpat ru ya ki paran nong shnong jong ka district ban wan sha ka jingya ngothu jingmon ya ka ka balaja bat ban klet ya ka te ka jingja khnang ban wan ra ya ka roi ka par bat buram jong ka district.